Ka jylla Meghalaya haduh ka 1 baje mynsngi jong ka 19 tarik u Nailur 2020 ka la don 112 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad 46 ngut kiba la koit noh. Ka ophis u DHS ka la pyntip ba na kine ki 112 ngut kiba ïoh thymmai mynta ka sngi, iwei i dei na East Jaintia Hills District iba dei riew paidbah, 87 ngut na East Khasi Hills District kiba kynthup ïa 22 ngut na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 65 ngut ki riew paidbah. Saw ngut ki riew paidbah na Ri Bhoi District, iwei riew paidbah na South West Garo Hills District, 18 ngut na West Garo Hills District kiba kynthup ïa 11 ngut na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad hynñiew ngut ki riew paidbah, bad iwei riew paidbah na West Jaintia Hills District. Na ki 46 ngut kiba koit mynta ka sngi, san ngut ki dei ki riew paidbah na East Jaintia Hills District, 20 ngut na East Khasi Hills District kiba dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, iwei riew paidbah na Ri Bhoi District, 10 ngut ki riew paidbah na South Garo Hills District, 10 ngut na West Garo Hills kiba kynthup ïa phra ngut na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad ar ngut ki riew paidbah. Da ka jingïoh thymmai kine ki 112 ngut bad ka jingkoit noh ki 46 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 4557 tylli ki positive case, 2038 tylli ki active case, 2483 tylli ki recovered case bad 36 ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 2038 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 1433 tylli, ha kaba 237 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 1196 ngut ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don 10 tylli ki active case, ka South West Khasi Hills District hynriew tylli, Ri Bhoi District 132, ha kaba 41 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 91 ngut ki riew paidbah. Ka West Jaintia Hills District ka don khyndai tylli ki active case, ka East Jaintia Hills District 275, West Garo Hills 141, ha kaba 59 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 82 ngut ki riew paidbah. Ka South Garo Hills ka don phra tylli ki active case bad baroh kine ki dei ki riew paidbah. Ka East Garo Hills District ka don san tylli ki active case bad ka North Garo Hills ka don lai tylli ki active case.